Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ka Khasi Author Society mynta ka sngi ka 11 tarik u Nailur ka la rakhe ïa ka sngi ka thoh ka pule ne ka Literacy Day bad kumjuh ruh ka la pynlong ïa ka lympung jingïamir jingmut. Ka phang pdeng jong kane ka lympung ïamir jingmut ka dei ka Shillong, ka Mynnor, ka Mynta bad ka Lashai. Ïa kane ka jingrakhe ka Khasi Author Society ka la pynlong ha Sankardev College Shillong, ha kaba u MP ka Shillong Parliamentary Seat u Dr. Ricky AJ Syngkon u la wan ban shim ïa ka bynta kum u kongsan. Ha kane ka sngi pule ïa kane ka jingrakhe la ïadon lang ki dkhot jong ka Khasi Author Society, ki nonghikai ka Sankardev College nalor kiwei pat. U Professor DRL Nonglait uba dei u President ka Khasi Author Society u la ai ka jingkren maitphrang. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki khusnam sha ki samla pule kiba ïoh heh duh ïa ki marks ha ka subject Khasi. Samla uba ngi lah ban ong na pdeng ki nongthoh ba la khynnah ruh dei ma u hi ba la pynmih ka mut ki kot, dei mynta kane dei ka kot kaba lah. Dei thap phi na mynta sha u. Hapoh jong ka Assam. Ka kdup ïa kumba 10 haduh 12 tylli ki district. Kata kynthup hynñiew tylli ki district na Assam, ngan ym jer ïa ki por ngan shah. Nangta ka Khasi Jaintia Hills, Garo Hills, Naga Hills, Lushai Hills, bad Sylhet. Jong ki ar tylli ki jylla. Kata ka long jong ka jylla Assam, kaba la teng ban buh ïa ka nongbah jong ka ha Shillong, hadien ba la ai jylla ba pura ïa ka Meghalaya ha ka snem 1972. Kumta 1972 haduh 74, ka Shillong ka long ka nongbah jong ki ar tylli ki jylla. Ka 2024. Ka Shillong ka la dap 150 snem kum ka nongbah. 150 snem kum ka nongbah. Kata naduh ka snem 1874 kaba long ka nongbah jong ka Assam Province. Katto katne pat ki kam kiba ka Khasi Author Society ka trei. Ka Khasi Author Society ka pynmih ïa ki ar tylli ki research journal lane ki thuk wad bniah. Bad kita ki dei ka Thied ki Nongthoh bad ka Syngkhong Jingtip. Kine baroh ar ki long ki annual journal. La ju kham pynmih kawei ïa u bnai June bad kawei ïa u bnai December man ka snem. Hynrei naduh ka pandemic ka la don ka jingkoh, la katta ruh mynta ngi la sdang ban pynmih biang katkum ka por bad ha ka rukom kaba kham itynnad. Nalor ka jingpynmih ïa kine ki thuk wad bniah, ka seng ka shon ruh ïa katto katne kiwei pat ki kot kiba donkam na ka bynta ka jingpule ha ki skul bad ha ki college. Nangta ka Khasi Author Society ka don lai tylli ki program kiba thikna man ka snem. Bad kiba kum kita ki program ngim ju kynduh. La kumba katto katne snem ngi la rakhe ryntih ïa ka sngi u Thomas Jones ha ka 22 tarik u bnai June man ka snem. Nangta ngi don pat sa ïa ka sngi ka thoh kata lane ka Literary Day mynta ka sngi, 11 tarik u Nailur man la ka snem. Sa kawei pat, bad ngi dang don sa ar bad lai ngut mynta kiba Khasi ka office ka la ïoh ïa ki form ba la don ba tyrwa ïa ki. Bad shen ha kine ki khyndiat sngi ki ban sa wan ka executive committee kan sa pynrung dkhot ba pura ïa ki. Te kane ka long ka jingkhlaiñ jong ka seng. Bad mynta ka seng ngi don hynñiew tylli ki shnat. Mynshuwa ka jingtreikam jong ngi ka long beit tang hangne ha Shillong. Hynrei mynta ngi don hynñiew tylli ki shnat. Kynthup ïa ka Khliehriat, ka shnat Khliehriat, ka shnat Jowai, ka shnat Sohra, ka shnat Mawkyrwat, Nongstoiñ, Mairang bad Nongpoh. ïa ka Khasi Authors Society lyngba ka Assembly Resolution jong ka sorkar Meghalaya la ithuh ïa ka Khasi Authors Society kum kawei na ki seng ki nongthoh, kum ka seng ki nongthoh kaba ïa kajuh kyrdan bad ki Sahitya Sabha ha kiwei ki jylla. Ka Assembly Resolution ha u November 2018 ka ong ba ka Khasi Authors Society ka dei ka literary society recognized and funded by the state government in line with Sahitya Sabhas in other states. Khasi Authors Society haba koit lane haba pang ka ïai trei ban pynïar ïa ka ktien Khasi. Ha ki snem kiba mynshuwa lah ban ïohi ïa ka seng ba kan shu long kaba khlaiñ haduh katta katta, hynrei ki dei ki por jong ka jingsdang. La teng teng ki bun ki jingeh, hynrei ka seng ka ïeng skhem bad ka ïaineh ryngkat bad ki nongseng kiba tang khyndiat ngut. Ki la nang roi na ka 7 sha ka 10, sha ka 15, sha ka 20, 30, 40 bad kumta ter ter. Sa iwei pat, sa iwei pat i samla iba ïaryngkat ïa kajuh ka marks, ka dei ka HSSLC, ba ïoh 99. Nehru Day. Ka dei ka Sohra Academy. Baroh ha sla jong ka pyrthei. Ka por ban kha, ka por ban ïap. Da u snem 1842, u snem ïa kaba kum ka jaitbynriew. Ngim dei ban klet, namar dei ha u snem ba kha ïa ka thoh ka tar bad ka pule puthi jong ka ktien ba ïeit ka jong ngi. Mano ba lah ban mutdur ba na shiliang duriaw u briew u wan na ka bynta kawei ka thong, hynrei poi ban leh ïa ki kam kaba pynbeit ïa u symbai uba sei u soh uba haduh mynta mynne. Ngi dang ïa bam, ngi dang ïa bam ïa u soh bad u shisha. U ban kano kano ka dor kaba biang kaba ngin siew lait da kaba ngi ainguh ïa U Blei bad ban ma bad ma phi pat ba kum ka seng ban ïai bteng ïa kane ka lynti kaba u Thomas Jones u la sdang 182 snem mynshuwa. Bad ha kane ka step ngi la ïohi ïa ki jingthoh bawait jong ki arngut ba shisha ki la leh ïa kata ban pynïar ïa ka ktien ka jong ngi. U symbai babha shisha uba bet ha ka khyndew kaba sboh um ju leh kaei. Namar sngewkmen ban tip ba mynta kane ka seng kaba sdang 45 snem mynshuwa ka rei kum rei ïasoh u president, 152 bad shen sa arngut bad ryngkat bad ki hynñiew tylli ki shnat treikam jong ka ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad sha kiwei ki lai tylli pat ki jaka shabar jong kane ka jylla ka jong ngi. Ngi kitbok kitrwiang ba kane ka jingthuh bad ka jingpynthut ïa ka kam kan ïaid shaphrang. Kumta nga sngewdei ban ai khublei ïa ki nongkitkam jong ka seng kiba trei shitrhem ïa kaba nang pynïar ban pynroi ïa ka ktien Khasi, ka literature, ka culture Khasi, da kaba pynmih ruh ïa kito ki thup jingthoh wad bniah lane ki journal, ka thiar ki nongthoh bad ka syntong jingtip. Nalor kiwei kiwei ki kot kiba pynmih lyngba kane ka seng ha kane ka jaka ïa kane ka jingdap bad ka jingïaid lynti kaba 45 snem jong kane ka seng. Ki paralok ba ïeit, kum uwei na ki khun jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, nga kwah ban khot ma ngi ha ka rukom kane ka sngi ïa ka ban rakhe ïa ka thoh ka pule lane ïa ka Literary Day ïa kaba la buh ha ka rukom kane ka sngi. Ba ai ba kane ka sngi kan pynkynmaw bad kan kyrsiew thiah ruh ïa ngi. Ka dei ka ktien kaba long kawei na ki atiar kaba lah ïa ka ban klet song bad ban tei ïa ngi kum ka jaitbynriew. Nalor ba ka ïaroh ruh ban kyntiew ïa ka culture ka jong ngi. Dei ruh ka ktien kaba phin ïa mynjur bad nga, kaba wanrah ruh ïa ka jingïadei hapdeng ki para briew, katno tam hapdeng jong phi jong nga, kiba na kane ka ri kaba ïeit kumne. Ka jylla ka la pura u snem 1972. Kaei kaba ngi i haba peit ba khmih ïa ka jinglong jingman jong ka Shillong ha ka mynnor mynta, ngam tip ïa ka lashai. Tangba tang kawei kaba nga lah ban ong ka long ba haba ngim don ka jingïohi jngai, kumba ong u Syiem Solomon, ka ri bad ka jaitbynriew kan sa shu jah tngai. Bad halor kane nga sngew ban ong ba ki don shisha ki katto katne ki jingshisha kiba ngim lah ban len, kiba ngeit ma ngi kiba don hangne, kiba la ïohi ïa ka mynnor, kiba ïohi ïa ka mynta, ngi i shisha ki don kiei kiei kiba ngi la duh, bad don kiei kiei kiba i kumba ngin sa duh noh. Haba ngi phai kum sha ka mariang sawdong sawpun ka jong ngi, kiei kiei kiba U Blei u la buh, u la sat hapoh ka mariang, ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nangta haba phai sha ka por ka burom, haba phai sha ka imlang ka sahlang, bad haba phai sha kiba bun ki bynta, ngi i shisha ngi la duh ïa kiei kiei kiba kordor. Bad hynrei wat hapdeng kita kiei kiei baroh, ngi don ha kane ka por, ha kane ka jaka, kum kita kiba don ka jingkitkhlieh ba ngin ïaleh ei ïa ka lashai ka lashisngi, da kaba ngi ïa pyrkhat ïa puson lyngba kine ki, ha ka jingïarap kynti lane ha ka jingshad jingmut jong kine ki riewshemphang, ryngkat ka jingïakhlieh jingmut lang jong kito baroh kiba ïadon bynta ha kine ki artylli ki session. Ngam don kano kano ka jingartatien ba nangne ngi lah ïa ka ban peit lane ban don kata ka jingïohi jngai nangne shakhmat. Mo sa kawei pat ka seng lane ka kynhun kaba kham biang, right na ka KAS, ban ai ka jinghikai, ban pynshlur ïa ki khun samla ha kaban wad bynta ïa ka jaitbynriew Khasi ha kiba bun ki bynta, kum ha ka polity, history, geography, economy, bad kumta kiwei kiwei. Bad ban nang kyntiew kumno ïa ka ktien ka jong ngi, ban nang pynriewspah shuh shuh. Ki paralok ba ïeit, ngi im ha kine ki sngi kaba kumba ngi tip, ka jingnang jingtip kaba rei stet bha, kumba ong u prophet Daniel ha ka kitab kaba 12, ka dkhot kaba 4. Bad nga sngew ba kum ka seng, nga sngew ban ong ba ha kaba kum kane ka sngi kaba phi rakhe ïa ka 60 snem kaba 45, phi la jied ïa kane ka phang. Nga sngew kaba ka phang kaba biang bor bad kaba dei bor, ka Shillong, ka mynnor, ka mynta bad ka lashai. Haba nga pyrkhat ïa kane ka phang, kiba nga ïohi ruh ki don kumba hynriew ngut ki riewshemphang kiba ïakren ha ki artylli ki session. Bad haba nga peit ïa ki phang kaba kin sa ïakren, ngam artatien ba kan wanrah shibun ka jingtip ïa ka mynnor, ïa ka jinglong, ka jingman, ïa ka mynta, bad nangne shano mynta. Ngi ïohsngew na ka jingkren ka jong i President ha kaba ïadei bad kawei na ki mat kaba kum ka jaitbynriew ngi la khmih lynti, lehse Bad na pdeng jong phi lada nga buh ka jingkylli kaei kata, bun kin ai ka jubab ha kaba ïadei bad ka jingpynrung ïa ka ktien ba ïeit ka jong ngi ha ka kynit ka kynta. Na ka liang ka jong nga ha kane ka por nga la kren shi kyntien ar kyntien ha ka maiden speech ka jong nga. Namar ba nga ïohsngew kumto ki parliamentarian na kiwei ki state, na Assam, Orissa, haba ki kren ïa ka maiden speech jong ki ha ka ktien lajong. Nga ruh ong, nga angnud ba ha kawei ka sngi ma phi kiba don ha kane ka por ba phin ïohsngew ruh ïa ka ktien Khasi kaban mih na ka shyntur ka jong nga. Ïa ban poi sha kata, hooid, ïa ka Khasi Authors Society, ïa ki nongïalam, ïa ka liang jong ka sorkar, ki la leh la ka jong ka bynta. Hynrei nga kyntu ïa ngi, ngi sngewthuh don kiei kiei ki jingeh kiba bun. Hynrei ngi tip pat ruh kum ka jaitbynriew tip briew tip briew. Haba ngi phai sha U Blei, ngi wad ïa ka khmat jong u, ym don kaba eh, bad ym don kaba mah. Te tang kine ki kyntien, U Blei un kyrkhu ïa ka Khasi Authors Society bad ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka por. To ngin ïa ïeng, ngin ïa tei, ngin ïa rah pat sa shisien ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ïa kaba ngi sdang shuwa na lade. U Blei un kyrkhu.